Da ka jing ang not ban penya yo bat ban penpau perthei ki jain Rindia ki ba penmi na Ribhoi district. Khamtam na ka thain Plasha, Umden, D1, Umkon, Maulong, bat ki wei de ki shnong. Uba IE dingdo uba day officer bala shong thai na ka tanat textile haka khatwei tarik ulaber ar hajar ar paulai. Ula play ba ikawei ka dukan badi ki jain Rindia ki tier snakti bat ki jain bala shrong bat penwandur de ki jain Rindia haki rukam bapher kabadon harut surok ba national highway haka shnong maudiang ya kate ka dukan lawan ban play ba do ba meral bonds MLA kanong po constituency kumukong san hakajingi don lang uba FR Kharkongor Commissioner and Secretary ka Sarkar Jilla ka kong RB Lengwa District Sericulture Officer kibahaying hasem bat kiwe kiriurang ba nakaliang uba IE dingdo ula IT ru yakate kedukan haka samla ba pinbha rinja kabadai ka khun jong uhi kabadai ru ka fashion designer kabala pendap ika graduate na ka National Institute of Fashion Technology. Kamunungkong ngaday ex director jong ka sericulture and handloom and textile, Department of Textile ba ngalatrei ba iskata tengala retired hayus nem ladap te ayo i sibun ke ching jong ki nong thancha nya Ribhoi ya kayo kim yo senga persyang perkhat nang tau raw material luksai bakin thain kim yo na perkhat ban plin no dukan na betapa yo bakin ya yo luksai belum available kamsuk kan yaki nang ta kinuan display kan ka chan jong ki hang ne ngan yarap ban pende suki ngadon sing kaplan mo bangin le aga online business ro all over the country kata hi ba ngak yung kwa yarap yaki nong thain jong kan ka thain sing siang ila dap na do shwa Christmas kila mod ban plane na do shwa Christmas nrai nakita wa sitom na mga ngam klem yo ban play ke port tangkum tahi ngala yo kan kalat ban play ngisim on commission basis maximum 5 to 10% naki wibas kador chum wibas kubu ki ar hajar inde ar hajar aspa mut 10% na ai ching mut ba yakin nong than hamtam bat ki ba ki bapej ne kin ya penodkam yo ya ki chain Rindia nang ba in yo kayo ko ba biang ki nong than ki chain chongi ki ba sem jenjar ki baduk ki ba im chakpo na kanega kam kendian nga kaple kanega dukan hakaten juga khon jonga ko ba kertek ba phinpha rencak bat kadai bola pas naka NIF graduate na ko NIF kadai ru ka fashion designer ka ba midon sakawe ka hayeng ka sakawe ka work studio ka ki implement ta kasngi ka kan yo man tre kam ban design ni ki chan Rindia khamtam pan yo